Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi. Hynnin ka sngi ka 4 tarik u Ïaïong, ka kynhun jong ka Afira Archery Committee sa shisien ka la pynlong biang ïa ka jingïakop siat khnam ne ka rong biria u Khasi hapdeng ki nongsiat khnam na kylleng ki hima ka Bri u Hynñiewtrep. Ïa kane ka lympung kaba la pynlong ha madan Polo ka dei ruh ka sien kaba 29 naduh ba la sdang pynlong ïa ka. Bad man la u snem la ju pynlong ha ka 4 tarik u Ïaïong, namar ka dei ka sngi kaba la tip kum ka sngi kyrsiew thiah ri, ka sngi kaba u Syiem Tirot Sing Syiem u la mait phang ïa ka jingleh thma pyrshah ïa ki dohlieh. Ha kane ka sngi la ïoh jingkren na u Organizing Secretary u Bah Sumar Singh Sawian, uba la ïathuh ba na ka liang jong ka seng kan sngewkmen eh lada ka sorkar jylla kan pynrung noh ïa kane ka jingsiat khnam ha ki jingïakop bapher bapher, la ka long ha ki inter school lane ha ki inter district, ban pynsah kynmaw ïa ka jaitbynriew Khasi. Ha kane ka kynti ba mynta u snem la wan ïashim bynta da 92 tylli ki kynhun na kylleng ka ri Khasi Jaiñtia. Ha ka jingïakop siat kynhun, ka Laitkyrhong ka la ïoh ban rah ïa ka nam lahduh ryngkat ka khusnam da ka pisa kaba kot 23,000 tyngka. Bad ka kynhun kaba la wan ba ar pat ka dei ka kynhun na nongkynrieh jong ka hima Khyrim ryngkat ka pisa kaba 3,000 tyngka. Ha ka jingïasiat para marwei pat, ïa ka nam lahduh ha kane ka snem la ïoh ban rah da u Bah Arwin Rynjah napoh nongkynrieh ryngkat ka song pisa kaba 8,000 tyngka. Bad uba la wan ba ar pat u dei u Bah Koster Kharkongor na Lumsohphoh ryngkat ka pisa kaba 1,500 tyngka. Ha kane ka lympung, na ki khynnah pat kiba hapoh 12 snem ka rta la jop da u Banteilang Jana napoh Nongmynsong, bad uba la jop ïa ka kyrdan ba ar pat u dei u Phriang Jingshai Kharmuti napoh Umtyngngow. A kyrnat syiem ram o me ram o, kumba phi da mih phi da sei ïa une u khaw eh u khaw khian. Ha ryngkat keiñ kyrnat a kyrnat kaba da pynbiang kaba da pynbit napoh katai ka syiem ram o ka me ram o, a u symbai u rnai a ko kyrnat uba phi da sei ma phi la ha ri lup la ha ri thor. Phi da wan mih ha ka ïew, phi da wan mih ha ka hat. Te da sngew te da sngap a ko kyrnat. A kyrnat haba ki weng ïa kane, weng ïa katai ka dom, weng ïa ka bitar. Ka da wan kane keiñ ka sngi kaba kyrpang, kaba ka u Tirot Sing u la ïaleh shitom, u la ïaleh ïa ban ïaleh ïa ka jinglaitluid pyrshah ïa katai keiñ kyrnat a kyrnat ïa katai ka ri phareng, ïa utai u dohlieh a uba wan ban thombor ïa kane ka ri ka jong ngi. Nga da pynsngew nga da pynsngap ha ryngkat ka u khnam, ha ryngkat ka ryntieh kaba da ïeng ha ka rong biria, kaban pynshai kaban pyntip ïa kine ki khun samla ïa kine ki rong biria kiban ïa ai ïa kane ka reng a kyrnat. Peit te da pyntip te da pynshai la ha ka lima ha ki hima Wah Dadar. Te da wan ka pynshong blei ka pynshong hok. Mynta kane ka sngi a kyrnat nga da pynshai nga da pyntip. Ko long tymmen ko long san da sngew da sngap. Ïa ka shi kyntien ka hok phi ap ïa ka nia phi ap ïa ka jutang. Da sngew da sngap nga wan keiñ mynta kane ka sngi a ko kyrnat. Nga da wan keiñ kyrnat ban ai ka suit ban ai ka shor ha kane ka trai jong kane ka lama ha ryngkat kine keiñ a kyrnat. Keiñ ryngkat u khnam, ryngkat ka ryntieh, ryngkat kane ka lama kaba kit mynta kane ka sngi ha kane keiñ kyrnat ka madan Polo hapoh jong ka hima Shillong ka hima Mylliem a ko kyrnat. Pynshong blei pynshong hok a ko kyrnat katkum katai ka hukum. Khublei shi hajar nguh, shi hajar nguh, shi hajar nguh. Sa switch phi ba zu. Switch phi. 20 second. Ba sdang i sep, ba sdang, ba sarum, sep, sarum. Treh, bro, liang. Sa 45 second. Kat pynthor pynlum si ina Mylliem. Leit poi se ha skum ba saw. Pura pura poi poi sini pura pura. Kane ka la don haduh hyndai thai kum ka jaitbynriew ki mo. Ki pyndonkam u khnam ryntih ban ïada ïa ka ri la jong mo. Ni ki nongwan thombor ki ban habar. Bad kum mynta ka sngi ruh ka dei ruh ka bynta ka jingrakhe. Kumno ba u Syiem Tirot Sing jong ka Hima Nongkhlaw u la hiar thma mynta ka sngi ka 4 tarik ha ka snem 1829. Mo, pyrshah ïa ki bor na sepngi, ki bor phareng, ki la pyrshang ban wan klun ïa kane ka ri jong ngi. Ïa kane ka dor jong u khnam ryntih ngi dei ban pynneh pynsah. Wat la mynta ngim lah shuh ban pyndonkam kum ka atiar thma, hynrei ïa ka jingmut jong u ka sah. Ïa ka sah ha kane ka jingïa jong ka siat khnam lane ka rong biria, ka rong biroi. Ka sah kane ka jingmut jong u khnam ryntih ba long atiar jong ka jinglong Khasi jong ngi kum khun ïew jong khun ïew skum. Te ïa kane ngi la pynlong naduh ka snem mynta la 29 snem. Te kane ka jingpynlong ka ai mynsiem shibun ba kane ka jingmut jong u khnam ryntih kan ïai kit na kawei ka pateng sha kawei ka pateng. Ki khun ki kti ki pyrsa ki para. Bad ha kajuh ka por ruh ka dei ka biria ka jingïalehkai. Kine ki state ki la shna lypa u ki nongbuh nongthaw duh mynnyngkong ka sngi. Tang kumne sa jait ni. Ka sngewthuh tang kumta. Ïa ïoh kylleng kylleng kine sner ngi ïoh order kat shaba die ki briew sner kine ki. Kham bha jong o te long sner sner long tang ba kham bha pat kine da. Da ka nar top. Da ka nar pati ta jaiñ ka ti ba ong kynmaw kine tip em na pati ta jaiñ. Ha? Ïa kata. Ngi shna da kata. Haba kwah ngi nang thied uwei ruh ngi die, haba kwah 10 ruh ngi die, kwah 100 ruh ngi die. Long mynta kan. Shong ha ka mon jong ki nongthied. Ne die 12 tyngka uwei. Ka long 121. Sngewthuh na. Nga la trei duh ka por nga tang shu dap 15 snem. Te nga la trei ïa leh jaiñ. La hikai ïa mei pa duh nyngkong ka sngi. Ka ding rit. Te la dap 15 snem. Hati kin nga sangeh noh. Ka nangta nga ïalam ka pa kylleng kylleng. Ngi da wan la pa Bylla. Ngi ti da ïong shapoh Jowai, sha Yung, sha. Nangta kin ngi trei khnam biang kin nangta. Trei khnam biang duh mynta kin ne.